Paralog shuaban sedang yang nigajingnya tu khana ngi kwa ban petip shapi ba ya kan video la sponsor the player spot. Paralog pitip ki babun ba ki video ki snotanat ban leka yo new cricket game. Namar lada pidon bok pila ru ban job hadu shiklor how new player spot. Menta ka ayom kalas dang. Download your player spot fantasy gaming apps ubah hadu shikror tam ki video ki snotanat ban leka hindrai tang manga. Menta ka jingjob ka long ba compare but kibabun kinong India kila yap beach banila kai cricket how new apps tang ka sport hendrai u player sport udanru khatsantli ki wede ki jingila kai kum ka ludu snake and ladder rumi but ki wede kiba phila ban job hado san phola tega jingkali menta ka long balai u player sport ka baningkong lada phidan bok phila ban job hado shikron but phinyoru ki judge offer ki ba pher man la kasngi ka ba ar kalong ka basuk ba pinsay ka pisa jong pi khlampanan kam ki YC kabalai hadu shikrur ngut iba pandan kam ki shania ba sngo shngan yaw new apps kabasa udan ru haka 10s bar haka android ru menta ka ayom shim ya ka kabu but share shaki parlok jong pi but pinyo ka refer and earn bonus download no mentai ka player spot naka link po description but pinyo ilakai ya ka cricket ka ba pisco tanat but ki wede ki game kani ketika jingga tu khanas phang kawai ka samla ka bananang kundok ka kerteng chungka ka dai ibilin kadai ka samla load ka bom danang da start than bat ka im haka jingdom jong ka jingmot jing perkhat bat ka trei sat tiar haka wai ka dukan sha bat ka ibilin kalai kendu neng kong ya uriki nadu ba wan trei bela shashnong chungka bat hadin bun benai bakala ithui thau bhaya u namar ba ujuan di sha hadukan batrei maka kelas dang yaman bat show jing it bhayu bat uriki ru udan jingmot yaka bat uriki hakabas dang ula peni ba udeu tau samla uba baha bat ula kularu bon it hok bat ri bat sumar yaka hadu ke bakun kumta kani ka jing i jongki kelas khamba hadu ba ka ibilin kala poye shongkurem bat uriki bargi sngi ki bana ki ya it baha iwe pat henry hakawai ka sngi hadien baka ibilin ka pentip ya uriki bakal armet ula lengo bah bat peniru artat ya jingkeman hak ibilin bat ongru ya ka ba udap ta ka jingkeman basa tangkat no kila long keme long pa bat komta uriki ula ong ba udan kam let kirki shashnok namar nadu ba ya shong bat ka umpat juyo let shnong shu bat sakawairu ba umpat juyo ya thu halaki kimegi pas pangkane bat ula ongru ba unlet banyathu yaki ba ula yolok bat un sawan shaupat yaka ibilin ben pedithu yaka hakikimegi pa jong u henry hadin shitayo ba uriki ula ledru o klem one pasho nado kata kasngi bat lada ka ibilin ka phone ya u kanno ru ka sawa bet switch off hangta ka ibilin ka ling a ka mensiam bat khuslai balai ba uja aslam hado kane ban hadin shposngi kala ledhi ban wadi u shakata ka shnong ba ulaya thu ba ka de ka shnong ka jong u henry anda kala poi hakata ka shnong ba ulaya thu kala kandet thread ban tip ba judan u samla hakata ka shnong u ba kerteng riki bat hangta ka ibilin kala thangyong bat thang ka mensiam namar ba ka sngu thu ba kala sha thok sha skor hau bat kam nang tip le shu kumno ru henry kambansi taman chuyam rem bat chuan phaino shalashnong taka jingsnosi bat kaching babe te parlok kiba bun bha kiba kumkini ki jingja ki jabe nakapor shakapor haka jingkende bat ka jingshong shit hagi por samla kiba bun bha ki hap kurep bat habala armet ka samla kan thai kiba bun sin hi usamla shinrang usngo tho ba umpat la ban shim ya kata ka jingkit khle hakaba bun sin hi hakaba khaddu phet baraba ja kumta kanno ka jing isang sot ki samla kan thai ki bahap ban kit bat ba hi marwe ya ka jing baro bat parlok ki babun hi ki samla kle kendo ya kum kani ka jingja hakaba ki babun ki balamong namar bagi sha thok bat sha ban khen ka jing kular haka kerteng jong ka jing ti paralok lingba kani ka khana ngi haban sha hi ka yeladi ba dalileiru ngim dei ban shania kulumar lemda ngi tip bat ithu bha ya ka tenrai jongki bat tibru yaki
bat kan ni kalai kham tam ha ka jing ye ba hato kilamot shisha ni ki shupan bang tang ha ka ktien ha ka por sngoba namar ka kam chong kurim kalong ka bakentak henrai tang ka kam sngoba kumta la da pisngo thu ba kim mot shisha pila ban kyar bat kentat no ha ka por ka babyang bat kam pher wat la da pin hab man yam ru namar ka khambha ba pin yam ha ka len ti jong ka jing start ban ya ka ba phiyam ha ka len ti jong ka jing ba be